ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Presiden jangka Voice of the People Party uba adan mela besaimat ula orang baka parti kan seujur jangka Privilege Committee jangka yeng dorbar thawan ke jela halo ke Jrong ti jangki Pulit yaki MLA jangka parti haga sengi baka parti kelas dangai ke Jingkhang haga ka khandai trek ukla lingkat arja apusau kat ba ke dang tur ban pelong ke Jingkhang dak ba syong kelan mengor hakmat jangka office secretariat ban persya ke Jingweng kam yaki laingut ke officer na ke Meghalaya lokayukta. Haba keren jinong kershan hadir ke jinga kendu ya ke Menteri Ketenangan ke Dr. Amprin Lingdo uba adan ula penpau baka parti kamdon kenu ke daw bat ki Pulit hendre ke jinga le kan long bak ki menteri ke babat ya kabor. Shosho uba adan ula ongru halo ki Pulit ki baka dur kamat ke parti ke lai keren ru bak menteri sarkar bat nak liang jong menteri sarkar kelakular ben shim ki haba ha ke baye dei bat keni kamat. Ngingala da ban keren shai mene hakmat ke minister ba utu officer wadon nang tu Balara ka sarkar kamla ban penhun ban pensyaingi bangila ban pediang baga jile jong ka sarkar kalong ka badai ngenamla da lele ruem ban pediang ya ka jing kren ka bangini kren la kalong la shai ne la shisni ngenamla ban sange sitang linti bat ru ngila kli la da piong baga don ka jing bakla kumno kala ban long bakat kita ki officer kat kita ki department ki babon ba pindang ya ilat ya kani ka kendon an ke belat sayang ni ki snuthu namar kata kadon ke ka bagin hapan ai ke jing pin sayangi te namar kata daw ni hap ban snuthu bagani ka jing yakhi ke jing kanum patkut henry ni la shimya kara mene kum ginong elam ba hadu bangine kren ba chief minister haru kata ka singi ke bangin buk kala banong la shaila na shisngi nagaleng ka jungiru ngin pensange sipor ya kan ka jingelum ka jingki namar kamlong ka ba shongnia ngin che wan shongka hini haba ka sarkar kala kloy bangine kren banya thir ya kan ka benta tangba ka dei ban mi ka no ka so lene uso jong ka jingjob ha kan ka jinge kren ka jingi kata ka dei ka bangingi kwa bad ngila pen paru mane bagani ke jingi ka hak bangini ki hagari sensyar patba ngila raru ya kani ka mat ya ka jingpenan kam jong ke police department ya kini ki Pulit top kmat ki Pulit ki bamban tang ka kerteng niem prit ladai ka mas covid tingin ya sya Ndrei kadai ka bala shutap lup baik banum i ben itang ka dorkmat kata kadai ka wai ka bangilai keren mene bat ngila keren ru ya ka jing takti jong ki Pulit ya ki MLA ha ka singi ka bandingkong dadi akani nginum pagsange ka shikwa angni bani thu ya pi baga assembly ka dani ka Privilege Committee ka bana kaliang ki MLA ka jungi kan seshimti ya ka benta ka bagi dai banshim Nyemdan ye persaiki anda gidi ban snuthu bangikum ki nongelam ki ba upat ba legit ingi de ki pau hajar ki pat ba bangin ra ya ka jinge ka jo upat ba assembly amdai manala yunono ban chupen dong khala ya kata namar kata daw ngila ra ya ka gamat na ka basno khiyamane bat nagaliang jong ka law minister kala kren Yau officer khmat jungi bakin shim serious note ya gane ka ai ka bangi lara bat ngendang rap yang ru aga jingalang ka bangi ni kendo bau chief minister ngim persya igi police we are not against police personnel tenrei police are not supposed to cover their faces when they deal with public representative and common people especially when we fight in a democratic manner. We are not rioters. We are law-abiding citizens. We know the law. In fact, it is this district administration who violated the law. The district administration, Schwab can impose section 144.
Kadai banda snow to shine. Baga jing temu ko jing kalong ka basniu ban penmi jing glumar.